Hello pula, welcome back to my channel Umar Lokal. Tapos kan video ngini pi jagi update sakabay day ba kajing ruwajong ukra umdor ba kajing ruwajong uwan jab saklen. Ka jing ruwai pi mon nga balar da ikra umdor sapang ka jing yap jong uraja rahu wansi kadai kajing ruwai ka ba melung bha. Bat kane kajing ruwai kala yo kumba lai lak view ha ka YouTube channel jong I bakra umdor. Te kane kajing ruwai ngis ba ka bespa bat ka yadai ro bat ka jing im jong ki briu ha ka jing ya dai chi samla le ne ha ka jing ya dai chi jur le ne ha ka jing im jong ki briu ka ya ha ba om dai tang chapang ka jing jia jong uraja hen re ka ya ha bro ha ka jing im jong ki briu tamen tang is ngap ya ka khoros jong ka ne ka jing ruwa jong I ba kra om dor ka ba kerteng pim mon yanga Lada phim i balai pi klemo pi shule desman habayanga pimon naga khoros jong ka ne ka jing ruwa ngi snyo ba ka lyrics ka ong kom ne lada pim mon yanga balai pi klem ong ha ka jing im jong ki briu ngi I don cibun kita ki briu ki basam ya kata kajing ka basyukor mo ki yo ya kata kajing basyukor anda kita ki briu ki la yo ya kata ka ba ki kwa na ki samla na usamla jong ki chu la ka bat ki chu penmong ki kata ka de kajing ruwa ka kren mo kane kajing ruwa ka kta sisa ya kajing snyaw la ne kajing ya ka mesem jong ki briu kam tam ya ki to ki briu ki basam ya kata kajing ka basyukor ne be ki basha thok ha ki samla ne ha ki ba jong ki mo te perlo ha kane ka video nga kwa ro ban wish ya I ba kra umdor ba ila poi cha ka like subscriber ha ka YouTube channel jong I te nga ngai scam bat nga duwa nam ta I ba kra umdor ba inang kam ki kyu sho sakman ha ka jing ya ti jong I ba in poi sa ka thong bat indap in byang ha ka kama ka ji ba in yo ya kata ka met ka ba koi ka ba khya mo khnang ba in la ban pin mi jing ruwa sho na bata jong I ki jaj ban riu la ne ki thain cha ne cha ri khasi jan tia jong I mo te perlong ki to ki ba dai ki fan jong u kra umdor pisnyo kum no halor ka ne ka jing poi jong u kra umdor cha ka like subscribers but nga snyo tna chika dai ba nga I chibon kita ki fan jong ukra umdor ki ya comments da ka jing be ha ki to ki shorts ki banga ju pimi te khublai chibon ya ki jing kersan jong phi na ka por nang ya kersan su nang ne shakman te pralok ya matang ina pe ya ka update saka ba de ba ka jing ruwa jong u pan chap saklen hoi pralok ngala da pin mi ya kita ki jing ruwa ki ba om par list mo ki de ki jing ruwa jong u wan chap saklen te ha ka ne ka video ngi ngin pin iya pi ya kata ki update saka bay day bat kit ka way na kita ki jing ruwai ka ba empat mi ha ka YouTube channel lane ha ka YouTube mo ki ba day ke jing ruwai jong u one job saklen te ya menta ngin pi ya ka ne ka clip lane ka clip ka ba day ka update saka bay day bat ka way ka jing ruwai ka ba and release ha ka YouTube mo kane ka jing ruwai kadang don ha pedeng jong ka shooting menta nyu I lang ba ka story jong I one job saklet ha ka Instagram account jong I บทจริงเปิดคันกีวันวันเป็นคราวกาจุกกีตามาสลา perlo nga sayo tanat ban ong pi ba kane ka de jing ruwai ka de ka way na ki jing ruwai ka ba nga sayo tanat na ki to ki jing ruwai ki ba an release la ne ki jing ruwai ka bom pat release ha ka YouTube channel jong one job saklet nga sayo tanat ban nga la excited ba ban yo ngap ya ka ne ka jing ruwai anda la release ha ka YouTube channel jong I te ki fan jong I one job saklet nga bahasa ya ab ya ka ne ka jing ruwai bat sa kersana ka por te tangkum ta pelong ngin ya kedu ha ka way pat ka video khublai shibun